yakni benta jongga kubor la wanra spi daga fatafat online shopping store. Ka FK JGP Ramrai Circle ringkat ke jingseran lang jong ke FK JGP Mauli Area Union ha ka khatsau tarik mandau benai kala lek jurup ya surok nongston Ramrai halor ke jing ut jong kipat ba ka than Ramrai kaseng ha kani ke jing jurup kala lap ba ka surok nongston Ramrai kala sniu palat khamtam masnat na kasnong Maurusir bat kam ide show ka surok PWD bala ikum ka surok klau ya kani ka surok umdon show bapet namar la shu no ben hadu babon ki kali kelas sakut ha ki benta pen kiau jong keselang kani ka jing sneu kalawan ra jing kali badaya lemba kani ka surok khamtam ya ki nongpang bat ki barmen kaseng ka kerpat ya executive engineer PWD Nongston division ba on phai khmat lem ya kani ka surok ban pin bha sipor khamtam ya ki benta ba pinno bat pen kiau haselang bat ha kaju kapor ka kerpat ye ba kim fa mar benyang MLA ka Ramrai bat iba ba job pengrup MDC ka Ramrai bakin tuklar syaki bos sarkar ban pin bha ya kani ka surok ka balas sneu palan ba lengba ka jing jor kan pajba jong khanya Ramrai batiyak yang ya kana ka surok namar surok kadai butlum agar kapar ka spot berani ni doka new sebab palak ba amla ban nang ong chu ta ka jing new bang lai i men ta ka si lak jeng smart ba nak liang jemi ka seng ida kerpat ya UF tip engineer jong ka Nongston division ba kom ha ka jing sio breu ka jong u let's say ka don ka ta ka jing ta na ba Sekong bahkan don kena ka National Highway bala yosnel li iro ka jing serben rai hatu menta empat idak isin AA kena kalian kami ka FHP Ramrai Circle ni dawajur ya u executive engineer jong ka Nongston division ba ha ka jing sio breu ni dai ban perkhat lem namar bala dangi up tang ya kata ka National Highway yo lese ba mentang yu i leng ba kilap sai kubor ba Kaskar pedang kalau tersange limba kejiwan ling shop jong kelam COVID-19 ba on hold ki skim tiba semai yo lese ba kana ka skim nanong kon Ramrai kersai sai kaundru ka tak lang agane ka on hold penenta kamla syu banjang watang kali ban kit iki bapang basitom na Ramrai sanong kon namar ka Ramrai kampat don di hospital kebabiang haban sanya hi ka nongton pagadai ka district jong ka West Hill berkanong ba jong ka West Hill bagi dawai kidasin bangkit marbam misalnya lingba kana ka surok bayaj lingba kana ka jaka ndreng yu iba kana ka jaka kalong ka basniu so ka ay basi kwa man dawa na riyan jong ka seng habede wat engineer bat ka PWD habede ba gilay surok nagliang ka seng ni dawa agwedei bat ka tanat PWD ba kadai ban perkhat lem lese ban ai tang ka ban penbha melumala ban yo na ka benta ba tang ban ya chipor yo lese ba ladangi penbha sebab palat ru yo lese kawan kata ka National Highway ngimla ban tip kumbang ila yu i ba kilawan serben rei kata ka cingwan trei pede ka 4 trei pe iong ba kidei ban repair suatang da umau tang kumnu ban yo ban yaj ban yang kali ban kit ye ki bapang basitom ka jing dawa na kaliang jing gasang ni dawa ka na kaliang jing ka sang ni kenturo ya MLA badan buram ba kimfa ma banyang ba bajok pengrup MDC badan buram jong Ramrai ba ringkat bakin ya trailang na kabenta ba kumno bakin lek ban ujor lene ban kren ban penbor ya u executive engineer abede bet kena surok bak nang ba mangi ki pajba nong sinong jong ka sinong Ramrai kum baki ngut ban yo ya kesurok ka bangila tang ban yaj ban yang sipor kata kade ka bakam ha